Kaniri ka Akashwani Shillong ka khubor ban puli do Elma Arwar. Kimat bukong san jong ka khubor mata ka step ka pratari unay tum kilong. Kentu untirang ba ka jala o kon rat ke sama ya ka sokar pedeng ban IT ya ka board Shaka Jilla banti doyong gat kum ga ayan Mines and Mineral Development and Regulation Act let jurip wa madi ka mayang ubolong ru umintri tat boarding ga Jilla uba met ba lingdo ya ka jingsna jong ka Eklavia Model Residence School ay kublay usambut mentirang ba ka Jilla uma singa bahalang dahar lembat umintri tat jela ka Jilla uma wailat miki sila ya ki ba ka Jilla khamtam miki jaj benru penar ha ka le nyambi dengklam bat play ka sorka Jilla ya ka janani master trainer program ban penklan ya ka jing suma ya kilong kumi bat kunlong lemba ka ren san digital ka bawnya ka khubor ka bawnya umunti lang ba ka Jilla ukunat ke sangma ning kesni ulakin tu ya sokar pedeng ban IT ya ka bor sya ka Jilla meglia ban ti doyong katkum ka an Mines and Mineral Development and Regulation Act ban minjor ya ki planti doyong bat ban ya ka jing minjor shwa hapo ka Jilla ha ka jing ya kendu ya umunti ka Coal and Mines jong sokar pedeng uji Kishan Reddy hanong ba New Delhi ukunat sangma ulong bakani ka senjam kan ajimento ya ki hajar ngut kinong kai doyong baret jong ni Jilla susu ukonat sangmau lapan pau ya ka rukom long try kendo bekerpang jong ga meglia ha ka six schedule bat ulapan jeng pelat na ki rukom trikam ki baldan lupa ki bakentat ya ki nongti motion ki barit nakaliang umentri sorkar pedeng ulaterwa ban thau ya komiti ban bisar ya ka kam ya ka jing ai jing mut ka balapriang sngobha da umentri rang ba ka Jilla Umentri katngat boarding ke Jilla ubadeiru UMLA kamayang ubamet baklindo ning kesngi balik benjurip ya ka jingsna ya ka Eklavia Model Residence School ke badang ya syakmat ha ka snong maulin triang ka bahaw po kamayang CNRD block ban bisar benya ya ka jinga chaprang jong gani ka project lasang lang ya ubamet baklindo do UMDC kamayang uba ikut lang ke Deputy Commissioner ka kong Anita Kharpor bat kiwei ki sarkar ubamet ba ulay itu ubakani ke project ka balam minjur hapo usnam mangtingga harga apulai aja apsau kalong ka baladep halu khandai pesan persen bat labo thong ban pendep ha ubnai banwan la ban kelo bakani ka school kan ajing kai klem jing siu bat kijaka sa hostel bat labe tingka pura da ka sarkar pedeng ka District Disaster Management Authority West Gentle Hills in kesngi lapenlong ya ka mock earthquake drill ha ka kedan jong ka district ban penklan ya ka jing penkre ha ka jingja bos ngosi bat ban penbha ya kilat jing rap kerke ya ka ni ka mock drill lapenlong ha ka school St Paul Secondary School kumjuru ha ka office jong ka Divisional Soil and Water Conservation nang tadi ha WK Woodland Hospital bat akyang nong ba Government College ha Jowai ha ka ni ka mock drill lakan thup ya ki jing hikai ban pen kelia ya ki brio ki kamwat ban play in ke jing a jing rap ningkong ke jing sumar ya ki bamensau bat ke jing kit ya ki brio bamensau ha kan ke singi la penlong ru ya ke jing kai pen kre ka pakentut ya ke jing sngan na ke ding ke jing wat bat ke jing plug in ke jing rap ningkong ke jing pentit ha ka bajai ke jing jabas ngosi bat ke benta jing ki polit da ka basim benta na kitna bapher ki ba a jing rap kirke la penlong ya ke jing lang pen ngothu sapang ke jing ai pang HIV AIDS ki jing pang bayo na ka jing song khakhle bat ka jing di buat ha East Gentle Hills susik ban hikai ya kinong sim benta ha ka bede bat ki jing da ka jing sumar ba ka jing penbha ya ka jing pang ha ka ni ka sni na ka yang deputy Chief Legal Aid Defense Council uba Houston ulabatay ya ki kindon jong ka HIV AIDS Act tu arajar kanyo nakaliang ka Marine Gale dingdo kepada ka consular jong ka DSRC kalakren mo ka jing da nang tadi ke jing lap kloy ba ke jing sumar ya ke jing bang bayabit na ke jing song khakhle bat ke jing ya de jongki bat ke jing sapriang jong HIV ha ke juga por unong penya ya project uba Neil J Kongwer ulapen pau ya ke jing ma jong ke jing bi rock bat kiat kam tam da ke bapenuka mi kidawai injek ba ulapen tip ba ke jing pembahapan kilat jing la ba ke jing don kam ban sim ya ke lukom im ke bokot ke bakhia ke balat na ke jing ti buan kanir dari ka Akashwani Shillong ke balam syafi ya ka khubor usambut menteri lang ba ka Jilla umasing balang dar bat umentri ka Transport and Youth Affairs ka Jilla umawai lat miki Jilla ngesngi kilai ku blai kerpang ikipat ba ka Jilla meglia khamtam ya kijai benriu penar bat kinong
but jong ka jingnet nyam tri ha ka be dei bat ka le nyam be ding khlam ha ki khubo jong ki nong yalam ki la batai ya ka be ding khlam kum ka dak jong ka jingnet tri ka jing songu bat ka pateng teng rai ba ruspa jong ka jat bin riu penar kita gi nong yalam jong ka jelai ki la ong ru ba ka ni ka tamasa ka pen pau ya ka jing duai na ka benta ka jing suk ka roi ka por ka koi ka khia ba ka jing na na ki jing e ba ki la pen pau ru ya ka jing dong kam ban pen ne pen sa ya ki riti dustur teng rai shushu ki ni gi nong yalam jong ka jelai ki la pen pau ya ka jingkerman bakani ka jinglaki kan pun scam ya ka jingeteli ha ka imlang ka salang bakan aimen sim ya ki pateng banwan banyala ya ka riti dustur jong ka jelam ka sarkar jela ka lapli padba ya ka janani master trainer program ban penklan ya ka jing sumar ya ki long kmi bat ki kunlung lemba ka rensan digital ka bani pinya la ban klo bakani ka janani ka penya so lang ya ka jing shakri ki bakan thup ya ka jing pelung kerteng ya ki kunlung ka jing sumar shwa ban kha khun ki jing kha khun ha ki jaka sumar ka jing aidawai ka jing pe pinya ya ka jing bam bat ka kot ka khia jong ki khina ha ka wei ka digital ecosystem naga yang ki he sarkar ki laong bakan ka platform kanyarap ban ithu ya ka jing kha khun ki badan jing ma ban peng bha ya ka jing long jong ki jing tip ban kesan ya ki rai bala pensyong nong rem ha ki sakhi ha ka ni ka program lawan ya sim benta da director katna ka koi ka khia Dr. Paul N Khan lemru ba ka jing don lang ki he ofsa jong katna ka koi ka khia ki program manager ki data manager ki nurse ki community coordinator bat ki frontline worker jong ka jelam Katnat Divisional Forest Chankey Hills Territorial Division kalakhang khlep ya sautri ki karkhana odding bian ki batrekam hapo opot usam jong division ya ka jingkhana la pelong da Orange Forest Officer jong ka saipung bat Jowai Territorial Range ha ka laiterek hadu kan reuterik unaitung lasdang ya kani ka jingkhana hadin ka jing ujwal balayo na ki sengtre monsobha ringkat ba jing tip bamnya ba ka jinglam ya ki jakka da ki brio jong katanal ong katanal khlau ha ka te ka jing khanrai ki la khang south li ki karkhana odding bi an ringkat bat ki ding saudong bat ding tili ki batang pentre bat bu ha ki te ki karkhana halor kani katanal kala register persya ya katrai jong ki te ki karkhana odding bi an katum ki kendon an jong katanal udef Divisional Forest Officer General Surakarpat ikipat ba bakim de ban pom ding bean shalan lani khaid bean lani seng ban pentrekam ya ki karkhana od ding khlem de yo jingbel ula batharu ya baro kinong ya ki officer bat kinong trei bakin beteng ya ka jing khanra ka bajur persya ya ki te ki kambian kelang ki jaka hapo ka division hapa penpau ya ka zero tolerance police katnat divisional forest officer ulama ham ba sim daki kindon an ki bating persya ya ki no ki riu shimet ni ki jaka trekam ki balap ba ki dam khti ha ka jing pom ding be an ka jing ket ka jing bu jing khayi ya ki mark khlau ki balong persya ya ka an ha ka khubori le ka jong ji le ka jong ka wat ka bakhat nri jong ka FIFA World Cup ka balalong hening ka sni ban hening ka step ha pleng ka Argentina persya ya ki Egypt bat ka Switzerland persya ya ka Colombia ka Argentina kala job la kasat ya ke Egypt da lai gol la ar ha ka ni ka ji le ka Egypt ka balatam agol la not ya ka Argentina kam si mala bante la kam ya ka Argentina ha ka ba ka Argentina kala yo ban pung phai ya ki likely ki gol tang hapok khatwei minute shwa ban kut ka ji le ka bat job sundan ya ka ni ka ji le ka ha ka ji le ka jong ka Switzerland persya ya ka Colombia ka Switzerland kala job ya ka Colombia lemba ka tai brigar ka ji le ka quarter final kan sedang na lu ka skotrek ha ka ba ka France kan yakun persya ya ka Morocco bot sa ka jingila ka hapalang ka Belgium persya ya ka Spain ka banlong ha ka step jong ka sngisa jan nang ta ka Norway persya ya ka England bat ka Argentina persya ka Switzerland ki banlong ha ka step jong ka sngi ublay Suabang pengkut ikhuba sesin kimat bokongsan kentu umentirang ba ka jela o konat ke sama ya ka sokar pedeng ban IT ya ka bos ya ka jela ban ti doyong katkum ka an Mines and Mineral Development and Regulation Act lek jurup UMLA ka mayrang ubalong ru umentri katnat boarding ka jela uba met ba lingdo ya ka jingsna jong ka Iglavia Model Residence School ai kublay usimbut mentirang ba ka jela uma sing balandar lembat umentri katnat jela ka jela uma wailat miki sela ya kipat ba ka jela kamtam ikijai bin riu penar ha ka le nyam be ding khlam bat play ka sarkar jela ya ka janani master trainer program ban penkhlan ya ka jing suma ya ki longkumi bat ki khulung lemba ki kendon digital ki babnya kato ka khubal ka lakut ka bawan
Panchapi nak studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin dia Paul mi se so ba ka Akashwani Delhi naga benda ka khubor hindi